Menteri badai pe jaga tenat kampo ying jong ke sarkar jela ba la kemen rembui. Ulai thu bana kaliang ke sarkar jela kelatung yuba Peter S. Dekar banlong kum uksiang nak liang ke sarkar jela nak benta ban penyai be syakmat ya ke jingekren yesuk hapdeng ke sengking atiar ke hinyo trap National Liberation Council lani ke HNLC bat ke sarkar pedeng. Habai keran bat kilat bathai khubor nakaliang uba rembui ulai thu baka sarkar jela kalathung yuba Peter S. Dekar IAS balasong thain banlong kum uksiang naka sarkar jela bat usri AK Mishra IPS balasong thain ubalong ru kum advisor jong ka North East Ministry of Home Affairs unlong kum uksiang nakaliang ka sarkar India. Uba rembui ulai thu bakane ka jingsim khia ban penya syakmat ya ka jingekran yasuk hapadang ka sengking atiar hinyo trap National Liberation Council bat ka sarkar kalong hadin banakaliang ka seng kalapha da ka sithi sa ka sarkar jela bakwa ban wanno sa kami ka jingekran yasuk. Halor ka press release jong ka HNLC ka bakala ay ha ka Patrick Ubnay baar arhaja ar bat hadin kata ka statement jong Chief Minister ba ka sarkar ka priang bakaran kam ya ka official communication na ka HNLC bat ka HNLC ro kala ay ya ka official communication jong ka baka kwa ban yakren bat ka sarkar hapo ka ki citizenship jong kari India te andang ilayo ya kane tengi ngila shim ya kane ka kam la pentip mar sa sarkar India but ngila identify katukat ne khnang ba bakin long kiksiang ban yakren bat ka HNLC bat mendin kasni ngilayo ya ka green skina by Peter S. Dekar IAS retired in long iksiang nakabenta ka government of Meghalaya but naka sarkar India o AK Mishra o IPS retired badai o MEM advisor North East jang Ministry of Home Affairs bat kini rat yaki lakiwe pak officer na pa Home Department bat ki police ban le ban sedang ya kan ka kam ya kren kumno ban wan ra ya ga jing sok jing sign hapo kini ki ka state ka jongi kham tam hapo ki lum khasi chaintia jongi ya kan ka kam onda ki lasdang ban ya kren ki neti kriti ngam kwa ban kren menta kane kini ki priu ki ba la authorize yaki kini kin shim yaki senjan kumno ba nginle kawe ka ba na karpat kawe ka ba na ong hangne kalong ba haba kane ka process kala yai shakman ba kino kijing kini ki jing pentrim le ki ki ban sange knang ba tongin island ya kane ka jing kren bahkan wanra shisha ya kataka suk jing sai hapo kaste kajongi tengah kermen skem da kajing kershan jong ki breu jong inong song kaste kajongi badda kajing snot ho jong sarkar Meghalaya ba sarkar India bad kachinasi nginla banwanra ya kajing suk kajing sai hapo kane ka state ba i kajongi